Kublai phi baro shakathup Khuborjylla ka donbosco media network. Kimat ki bakongsan menta ka singi Shillong. Na ka accident ki kali shaban u home guard haki post electric haban dayam. Ha alit phai ka hitu ya kinong bala bambiang kon. Pan jingshai ki nong nya pick up halor ka jingslam ban pelat ya ki fitness kali ban. Ang beneng kinong tem gitar ka Meghalaya ya kasap u Marsin Halarity Hall. Bar mentang ini phai shiki Khubor ki bakham bania. Hakawe ka jingja basngosi ihnen ka janmet hathan bernihat uwe u home guard uladu no ela ka jing hashen habaki narpus electric ki ba ka kali pick up kila hap bat banya u na ka accident bat ka wepat ka kali. Kani ka jingja kalaja hakapor kumba handriu lai pusan baje janmit hakalat banet chanarbong hajan ka surok ba National Highway 6. Uni u home guard uba kerteng Meghalaya soklet usyong usaha paham so 3 udangdan hakakam ban penya yaki kali hakate ka jaka. Katkum ka jingtip balayo lum hakapor bagate ka pick up ka bakit ikinar pos electric ka sya tenra ki pos kilahap kensan batban ya une u home guard u balam mensau jur hasyan lakit mardor ya u sya PHC bernihat banyo ya kajing sumar ndre namar ka jingjur ka jing mensau ki doktor kilapen bena ba uladap klat lupa syuaban poi hakane ka jaka ai jing sumar. Katkum ka jingtip na ki pulit unong nya jong ka pick up ula pet no na kate ka jaka hadin ka jingja. Henreitang hadin kendiat por ula wan hi syaberni hat police station ban pendem yalade. Baro artedi ki kali ki balaya tenra kidang kiu syanong po hakani kapor. Halor kane ka jingja ki pulit kila penlong ya ka jing tokit ban lap ya ka daw jong ka jingya tenra kini ki kali. Ki pulit kila le ya ka badan kam kat kum ki kendon an syuaban IT ya ka met jong uni u home guard syaki bahying hasam na ka benta banle ya ka buram ka bakhadu. Haka khatlai tarik Nailar ka seng hito is Khasi Hills haka jingalam uba Brandon bat ba arkus imle kilalet jurip ya kinong bala na asam ki batre haka we ka yeng haten ring ki bala suba bakimdan ki kot kisla ki pabiang ban bala Meghalaya. Habalaya kundu ya unong yalam jong kini kinong bala layo jingtip ba kidon kat tu kat ningut ki bamdan ya ki kot kisla ki babiang. Kumta kini kinong yalam kahito kila pha let phai no ya ki shaki jaka bat kisnong bakiwan. Kinong yalam kahito kila kentu ya ki brew ki ba ai bala ya kinong tre ki ba na ki wepat ki Jylla baki dei ban penbiang baro ya ki kot kisla badon kam kat kum ki kendon balabu daga sorkar Jylla bat ka KHADC knang ban laj na kinu ki jing hadien habut. Kila ong ru ka hitu kandang yai beteng ban pet ngor na kabenta ka jing shngan ki pat ba ka Meghalaya. Khasinews mutaksi ngelayo peluang kena gani hui ke yeng jeng bapak treh ni kita tidak kari buat apa ba biang ki laboration ibro ma kawe bermasul ngo without police verification ni hak bot aman ki kam la ki wan kini kariap nastis bu asam kai kaban pelong ini jadi kasih kan kajing siar pengintip nemtip memberi beri bakoi ba bahane kuwe ke menokies kila bandan jeng kini media kata mla biang ki bal pengi menta ko kum kaseng nginya syak cekman ngin penia ikani wika nyepo ka KCDC kidi kini ki an jeng ni label bu kimdir pen ai kertap pala di kini ki ai pal put pala di kani label lesson tu kadi bandan kalimen nomor ba kalimet jong kasi kam judon chumo sei menta nomor ki kam banio uduna kementa begini pe pada kini kejingwan share kertap kini siap na sabar mut kabu jing kini kasi nama kam tambi ni kasi sini hi pokari la jong la ngi mio ban kamai te se ingin lik kamai ni ndelik ni spo asam yo kamai ngatrai dan trai kita kontraktor ini bernialam stis po asam i bangin yo kikam kicam i bra ya namdan rik khat asam sini suki ya ketar udap kisah ya kan ingin seme kejing kebating ya in ai ke kerwo ke besai aman ki kontraktor ke bayu siki barjla ba nang ni sekma ini sentiat ini aswan klara pi kwa perpentiau hi kum kontraktor kasi kwa perpentiau kasi perpentiau la pi kwa perpentiau kasi perpentiau kriap kemal pa ngin mat checking be man ni kene kerwo ke besai man ki kontraktor ya betul ya tep nak kalian ke hitu is kasils mentangin le dekat dia aman gini construction site di bro ngima
Kemadai jono madai government ngima nomor ba kiwil ada kibiang kikot kita biang ki verification ni bro teto dara pimbiang kita te langsung ir petni ni phalis nong kun kini mentar ngila epha nani nepo kasnong keling ne sini detang kita Nailar karib hoy Commercial Pickup Owners and Drivers Association haka khatlai tarik Nailar kilaya kundu yau District Transport Officer DTO ribhoy ba ai Kharmon ban panjing shai halor kajing penslam ban pelat yaki kot fitness jongki kali wat hadin baki try bat kinonya kali kila penbiang lut ya kijing don kambaro. Yakni kajingnya kundu layalam do President ka Association Samla Stanwell Money rengkat kidekot jangka kunhun hakaba kila pensngau ya kajing kaba kitrai bat kinonya kali pick up kila ya kundu namar kajing penslam ban yo yakikot fitness. Nailar ka Association kila penpau ya kijing ba kia kundu na kajing penslam ka office DTO ban pelat yaki fitness certificate ki kali jongki. Kila ongru ba kilangat ha kikuna baladan ki pulit tang namar ba kimdon yaki fitness certificate haba kikit yaki mar kimata. President ka Association ulaong kani ka jingle kalakta shibun yaka kamay kaji jong kinonya kali pick up namar kimla banya latlut haka kamay kaji jongki. Shu ulayathu nakaliang UDTO ula pensyai da kabaong. Kajing penslam ban pelat yaki kot fitness kadai na kajing betha na Khubor bahajrong. Khubor ba wan Khuborjylla mentasi na kabali barkini kajingwan jungi na kaliang jongka riboy commercial pickup owner and driver association wan mentasi hami ha office DTO ban panjing sai halor kajing bom pas ya ka fitness jongki kali jongi Bamentala arnai lai benai kadon kini kajing pompas ya ki fitness wal ada ngi la persang ban apply ya ki fitness jong kali jungi nang ni na po office jong DTO nang ni na po River District. Temtasi la yo ban ya kendu ya u DTO hami bat u kunjur kajing don lang jong MBI de ni la yo kajing sai halor kajing kwa kajungi kajing pensai na kaliang jong office jong DTO tentang si uang ba kani kadi ka food order ka bawan na kata Khubor di bahalor de nilai akan baik bede buat kani ka phang ba idon ki kali pada ki ba yo ya ka registration ML05 nang kina Shillong kila ban pas ya kani ka fitness kat bagi kali sungi nang ni po boy pada ki pada ML10 kimio ya ka fitness de bu sing clear ya kata balik kalong kota nama tu ikali jongi hangni ha Jylla Meghalaya ngila banam ha boro kawai ke Jylla Meghalaya ha ka bede bat kini ki pick up ki bolero max pick up karkom sna ki bodi ka dei kumju kamdon reka ba pher paro salensar ngi sna lut kumju ha bede bat ka bodi ke ki wei pat de ki district kum sa is kasihil kila ba dio fitness kat ba mangi ngi mla ba dio fitness te u DTO ula om yangi ula ai kata sing sai ba persang ban wat sing tip balai sata la ban pas balai sani mla ban pas te bat sakaweru om ba sing sai nakleng jongi ngin kwa re ban strict kan nama ba ngitip ha bagi kali jongki ki ba bon ki ba kit ya ki mar ki ba sting ki ba kit ya ki Mario marhan kum ki kakun kum ong no kasiar la da pensna ka bodi ka ba ritro kum kamlong re ban thap te ki ba kit ya ki kini ki chip ro lane ki wei ki body ki ba lada krishna than hadu ko barit ro kamla ban long kota ji sang ide hi ban ailat te lada auto bru bakit overload da usna makna ka body ka barit makna ro da thap da kinar ki ba khia te katar long overload hi te nomor kata kam do ji sa kam don ro problem bak kali jongpi te wala kata ro ong ban kaliang jongku uang ba ingin ai ka komplain ka office ka jongku ba in tho ka city alor kani ka mat ka bangi ka du ya kani ka sing but unsa uang ba unsa penbek ya kani ka benta but kat bala un yele ban irap tenak leng jongi ngi smokumen habang yo ya kum kini ki officer ki bakloi ban sngap ya ka sing ka jongi kum ki nong kamai ki nong belasi ki babu kali ki bahap ban siu ya ki ram bisa te ngidap da kajing sukumen bangi ngi scam ba nakaliang jong ka office jong DTO namin na ko River District un ai yangi kata kajing rap kun ba ulaong bat ngi scam bangin yo ya kata kajing trilang hapreng jongi bat jong u tang kita kikentin ki nakaliang jong ngadon ban snowlang kat kum ba jingtip jongi nakaliang ka ason te kaladon kum ba arnai tam dan mereka ba kajing
Hakamit khat tarik Nailar, kinong tem gitar bat kibriu ki balawan ban sngap ya ki sap ki pong tem gitar jong Umarsin pat Zalek na Poland, ubalawan kiu sa Shillong daga jingkot sngoba ka Chief Minister's Meghalaya Grassroots Music Project, daga jingtmu ban kentiu ya ki sap jong ki Samla ka ni ke Jylla. Ya kani ka lumpung penja touch core la penlong Halarti Performing Center mau diang-diang kaba kinong sngap kila pendap smam ya ka hall baro away. Shwa ba Umarsin un shimti ya karensan ki kenhun nong tem ka Meghalaya ki ba la kershan ba yo jingrap na ka CMMGMP ki ba kentup ya ki nong job Riff of Winners, Leo Boys, Larger Than 90, Chenggim Durama bat LB King. Kila penyap bi ya ki pat ba da ki surging ruai bat jing tem penki terpeng bat pawang sengkai pas ngau hun jerut. Haba Umarsin ula kiu harensan ula pen i ki but bat ki sap tem gitar pa bonjat ki ba la pen ang lengo bat bon ba ki ba ang beneng ba kim la pan poi perkhat. Uni usamna tem gitar ba paunam kari Poland ula yaro ya ka jingyo i jingai jong menteri rangba konrat ke sangma ban kentiu ya ki sap ki phong tenrai hagar wai ka siau kaput katem da ka bawanra ya ka CMMGMP ban kentiu ya ki samla kani ka Jylla. Ulaya ru ya ki jing ithiang kamaryang bat iki saudong saukun jong kani ka Jylla. Ha ka jing kren penslur ya ki nong put nong tem jong ka Meghalaya ulaong. Amne lay hang nu pidan ya ke ka ba pitrang la ban le. Pila ban tem way brew ha kamera ni ha try ding batengan jai ni ha kanu ka jaka ka biang bet ulaong. Ya kani ka jing wan jong Umarsin ha Shillong la pen urlong da Menteri rangba kondat ke sangma bat ka tourism department na ka benta ki jing mentoy ki nong put nong tem bat ki nong ruai nong siaw jong ka Jylla Meghalaya. How you doing, Shillong? Let's go.
Upaim Alban Fredericks im hakano ophaisngi khatlai tarik Nailar hakapor kumbalai baje AA ulami no naka office kahima melim bat IT no ya upaim aina manix im ban penbet yakikam kijam jong kahima kumus im bepura. Lasakhiru hakapor ba upaim Alban ulami naka office upaim ainam ulasenran ya upaim Alban hadu pelau jaka office bat ya khublekti artat. Kani ke jingwan shimti biang upaim ainam kade hadin bakayeng kasyari Meghalaya High Court haka khatway tarik Nailar kala penksan yau halor ka mukot duma bala weng yau na office im kahima melim haka Khasi Hills at Donbosco District Council haka arpu ar tarik ujemang arhajar arpun rio halor ka jingkeno bakahima melim ka klem siu ya ka bha khajna sha ka KHDC. Hey. Banyak. 1 minute. 1 minute. Tuh, saya kenduk. Ada tamu. Saya kenduk. Makin lama. Dia. Banyak. Good. Kalau orang ban reinstate biangอยู่ไอ้น้ำเป็น immediate effect ในคำชิมลาเลยน้ำตาเฉียบปวดนั่นเองNah, bagi banka tahan akal yang macam rumah syariah legal advisor di bangan man ong ye ti akal yang jong dan ne kira ma syariah bi lawyer jong ka kajing betha jong ki เราจึงเป็ดยังพี่ไอ้กระดาว เพราะakal yang jong ngal kan du yo iya betha nama ro bale kumangala karani ka tugas ni ba nakal yang ka jongi ni ha bandan ka ji tailang ba jandi ba discount ke nakaliang jongaru ka buram ni ngale ni kendui yang minaka ke nga obi nga kran hi ka kumpa ko ada ro tha ka ko di tangkap tai amdan ko mo jikra tangkap tai na ka ke nga nakaliang jongai ka pa ba abada kanu jing bakla hang ni hang tai ru ngin ya konsel lang ni alang ketika man ada bakla mengaruh nah ya penbaik lam long tangka tai nampak tangga jadi trailang ya keren tangka tai ya Badak itu gi Khubor ngilapoi shikabakut tarhadu bangindaya syambiang kublai shibon.